Baro artali ki dorbar jong ka yeng dorbar thau an menta kasngi ki dang yai beteng banmat ya ki jingsha pentut ha ka bayadei bat ka jingduna ka rukam pahara hapo ka dorbar lok sabha ya ka dorbar lok sabha bat raja sabha la pensange shwa hadu arbaje no phaisngi hadin balanang jor ka perta ka shula na kalyang jong kalyang persha ha ka bayadei bat kani kaman hapo Lok Sabha hadin belas dang biang ke dorbar hadin ke jing sange ke beningkong ha kapor khat ar baje minsngi ki dekhat yeng dorbar na ka seng Kongres DMK TMC JDU bat kiwe ki latur sajan ke jakashong ulampang ha kaba kila pertasla persya ya ke sorkar ha ka bayadei bat ke jing deko trekam ki bor pahara Hapadeng kini baro lawan rakru ya ka any Road Telecommunications Bill arjar arpulai hapo kayeng dorbar. Katamasa zes